Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing be kamno jong sarkar yiki khat ars pa ngut kinong hikai ha gajilla kabala jia ha usnam arajar arphuai kala penlong shisha yiki nong hikai bakin mat yiki jing e bat le se kala khata aru yiki jing mujing perkhat jongki ta kumno kin pendap yiki yeng ka sem bat ban kershan ya laki jongki khon ki khti ha ki jing puli jongki u babu birbor yang tem nakasnong langdong dai nonglang serdarship West Khasi Hills Day away ni kinong hikayu bala syabe kam na ka sarkar ban menta tang ban pendap ni ka yeng ka sem lahap ban lit phai sya ka kam belas ni kendiat saphang ubabu birbor naru usnam arajar phra hadu usnam arajar shipho ulahi kai ha ka hima nonglang upper primary school langdong dai nangta ha usnam arajar shipho unai leber hadu usnam arajar khatsau jong bna jileu Ulahikai ha porla nong try upper primary school West Khasi Hills pada ulahikai nadu usnam arajar khatsau jong bna jileu khatsau tabing ha ka langdong dai government law primary school West Khasi Hills henry dei tat ha usnam arajar arphuai ha bna kala lingkon mau bat ki khat ars pa ngut ki paranong hikai jong ka jilla ila shabe kam ha ka sarkar MDA 1 Sibon ya ka jing wan ka jong phi bani kan du ban nga te ngadai u no hikai u bala sya be kam u ba ka sarkar MDA wan batu ka dai ka khin yanga kum so put jong ka kum ta tang ban penbiang ya ka jinon kam joki khon ya ka jinon kam jokamet ka yeng ka sem ngahaben belas ngi ban tur ya ka ding ka mau te nakaliang jongi ngathram dai tang manga ubama de kani ka jing e ki phras pangut kino hikai apo ka jela ka jongi ki mat ya kani ka ju ka jing e hakaba tang ban biang le jong ka yeng ka sem ki haben tur ya ka ding ka mau hakaba ngi haban kerja do yap tang ban im lem kum ba ki we ki im te nakaliang jongi ngi ai le hadu menta ngi ai wan chika khmat jong sarkar ban bo ki jing kerpat na ka por chika por handai hadu menta nakaliang jong sarkar kamdon kanu ki jing pen sngap but ngits kham ba ka we ka sngi kan sngap wala kala khin makana bangi re ki soput hakim lang salang mensuate ngi don haki school na do haki post na mensua po khat pan na mensua ni don haki school ki ding hikai ai ka kadon ka jing stom habangi le hikai ru ma ka jing stom ndai tang school hayeng ru ni haban penbiang ya ki humok jong ki khana ban check pepar ai kunta kadon ke jing stom tang ba nama da ki post name ngila don heki kam te ngila long ngila la ban adjust wat la ka stom makana wat la ngi ya da ki alai kan taban po school makana ro ngila la ban adjust aya la ban adapt ya ka jinglong kum kamariang hanrai kensan hau arjar phuai Obnai Januari ke sarkar kala be kam na yangi te menta tangban im tangban penbiang yi jino kam hayi ngasem ngi snothu bangim la chu ban like belas ngi namar timlang ka salang ru la ngi like belas ngi pan like pan na ki ying jong ki bre ki ongkat baburu
ki pidang lek pan bala ki ong kum tan rai da ka jing jau mat ni haban karpat ya ki bakin ailam ya ki kam jongi ban belas ni nang bangin ya imlam te ki babun ki na imlang salang kila kongo kila yarap yangi da ka ba ai kam ai bala yangi kumta ni sngongo ya kim nang salang ka ba ayangi ke jing kersan na ka por te ban ong ba bala ban ya belas ni kum ba lem ki wei te la si tom phi namar ba la ki da ki post nam ngi don ha ki school ki jongi menta kala ta ki jing mut ki khat ru kum ta tang ban ya imlam ngi ha ban wat la da ngimla su makna ka bormet ru haba ka mensim jongi ka kwa ban pen im ka ing ka sam man pen beng ki khun ki ti ki ba pule syabar nala sinong don ki ba pule sinong ru te ngi haban ban sai da ka jing ban sai ngi haban traya ka ni ka kam belas ni ru